IG Gangster 2006. Yeah, oh wow. Kin mau sa hakmat ki jing mood pi bangai age shisha mintang asatang marway ka jing tang kaya day jingkermen bangin ya kendu lapin pulom da jing ma ki kentien bas ku tu he na imei bakaya PMC ngas tot mang tang men siem ba shakang jing i jong i ka paet mintang asatang ka jing side ki kentien ba mong shisha lapin jot ya ka jingkermen mentang akwa banyeno ya ka jing tang ka men siem ngala ai lut ya ka men siem bangin ai sa junom hun rei ki jing e ki wan lapin pulom ya ka jing kula ki kentien bayos ngeu na ki wei lapin mong yang ga shisha ba pila shakren jot lapin mong ya ka donut ngapun kut ya ka jing kermen bangin ya wan biang shisen na ba ka jing ngeu sik ka jur ka jing nim ka lapin khuslai ladaki kenteng kilong kumta kumnong andang skol tu shisha ka jing giet ka lapet no sa tang ka umat ba jing mo ngas ka usi ngas ka mang bala shakha ngai ing ka jing in kam don jing mo chu haba ka jiet ka lapet koble ya pi ba pila long ka jing kin mau bak tang jonga skill to it, skill to it. Mentang aku haban indengon tapi bintang kami sial bintang ku aku kenyar kajing bintang kami sial tapi bintang kami sial ngala ay lut ya kamin siem bangin ay sa junom hinrei ki jinrei ki wan laping pulom ya ka jingkular kikentien bayos ngeu na kiwei lapin mong yang shisha bapi la shakren jot lapin mong ya ka dono lapin kut ya ka jingkermen bangin ayat sa junom lapin mong yang asisha ba pila saken jot lapin mong ya ka donod lapin kut ya ka jingkermen bangin yawan biang shisen na baka jing yusih kajur ka jingim ka lapin kuslay lada ki kenteng kilong kumta kumnong andas ku tu shisha ka jingiet ka lapet no satang ka umat ba jingmong ngapin kut ya ka jingkermen bangin awan biang stem